Kanega dega nalari news. Udon ban walan sapi, eki kato kanigi kubol badon kam, jonga tayo. Ka FKJJP Rangblang Area Unit, hapo ka jingilamu ba Rockefeller Pallier, President Ringkat Batkit Khot, menha ka artarik jong mentau benai. Hadin ka jingyo jing ujor nagi pajba, kala hiar jurep ya ka office jong u subdivisional officer PWD Road, Hamausau. Hakane ke jingle jurep ka sengkala lap ba omdon nongtrei satya hakane ka office latno tangka wega nongtrei ka badai ka master rule ka seng ka pen pauru ka jing sngokhya namar badai tangkane ka office sorkar ka badon hakane ka than mausau mauthopada rangblang umdolun wa kaji bat kiwe ka seng kala lapru bagi kwartar jongkane ka office kila jot rathai bat dap tang daga jaklia sudah bat kila kelalong penban ka jaka syongkai lani ka ketem le kam sniu kumta ka seng ka dawana ka sorkar baka deiban penbiang no ki nongtrei hakani ka office bat kumju baki nongtrei ki deiban donno man ka sngi nadu USDO ki LD ki staff bat ki wei knang bakani ka office kan la ban ai ka jing shakriyo pajba jong ka teiga dong ka thany. Ngikum kaseng FKJJP jongkan neka Rangblang Area Unit kuntup ngadu mau tau pada hadu mau flat ngap hakan neka arterik jong pada Februari hajar puai lingba ke jing yo jong ujor lingba jong kipat ba nong song snong jongkan neka dong jongkan neka than jongkan neka area jongi ber kawai ba kan neka subdivision ke badon hang ne hamau sau lapli ya kan neka office nado usnam hajar kendai hakapor jong UMM danggo Andrai hadu kini kipor, hadu uni usnam hajar arfuwi. Kani ka office kam sem latre kam satia. Iwan manjurip ang nekum kaseng. Rengkat berkidikot hi barok kawai. Banwan ya kendu ya u SDO u batre hakane ka office. Te hakajingwan jurip jongi kum ne kum bangilong. Kajing ya kendu jongi kajing sem jongi kum kaseng hi barok kawai. Ngilap ngi ya kendu tang ya ini ikong ibalong isakidar. Hakajuk kapor ilong kumi masterur, hakajuk kapor ilong kumi pion. Bat kei kabangi susi kalong bahabangi yakren, bat ini ikong ibadai pet yakane ka office. Katkum kajing yakren, katkum kajing ya lu jungbut bat ngikum ka seng hi barok kawai. Layatu bat la report ini ikong ba la slam bat ki pau snam pa ila trehang ne. Henry kum bakalong ba bat hadu lai sau teli kikam. Henry hadu mentah. Kani ka kong kayo tang kawi ketulok tang kawi kejingsu ngalak banong. Henry haki babon ki kam kala ban pendap. Kentup ya kam cakidar, kentup ya kam pion. Kentup ya barok ki kam baka ka kapet bat ka kalong kanong pli kalong kanong pet parman ya kani ka office. Henry habayadi bat kita kinong tre jong kani ka office. Kentup ya ki LD, kentup ya ki staff, kentup USDO hakani ka singi wan ban jurip ngimsem la ya kendu ERM. Bat kum bagalong. Ling ba kajing ut bat kajing report jong kipat ba jong ka dong jong ka than hi barok kawe. Ngikum kaseng ngidap da kajing snokhie ka bakraw. Bat kum bangilap menta kasngi. Bangiwan ban jurip hang ne ya ka office. Kum bagalong. Bangilap ba ka office kil adap tang da kijabo kijaban. Ngilap ba ka office kadon hapdeng jong kajing jot rathai. Kabala penlong kum kikrok kikram ngalak benong. Namar ba ki office hajing sya ke office na benta kajing terekam jong kajing mentoy jong upat ba ababun Henry kumbakalong menta ya ki office la su penlong ki kamera sluding kai ki kena la penlong ki jaka ya lekai la penlong ki jaka set masih set blang kane kalong ka ke bas nusi kum kaseng bangi ui bat ngilap ya kane ka benta te halor jong kane ka nongrem kum kaseng ngidap de kajing sukhi ka bakraw habangi wan ban jurip ya kane ka wi ka office ka badon tang kane ka wi hi ka office apo jong kane ka than ka dong jong ka area ka jongi hanre kumbang galong baga jing trekam jong kane ka office kalong kumni kumbangilap tika ka penlong yang ikum kaseng bangidap de kajing studio hadu kata-kata hakajing sya kane ka office kane ka wi ni kislam sanjur na benta jong kane ka dong jong kane ka than hi baro ka wi kentup yaki kam baro laben set ya kane ka tanat trekam
Nak benta ban pej parman ya ke jing ha jing miat jong kan ka dong katan hi barok awe hinre kumbang ilong bat kumbang itip bat kumbang ilap menta kasni kalong ke jing penduk mensiam na benta jongi kaseng kani ke jing wan jong jurip jongi kaseng lingba jong ka for wat langim sem la ya kendu yung USDO hinre ka message bangi snow bat ngidon kam ban pha ban dawa kum kaseng kalong bagi don bun teliki kimat bangi ha bandawa ya kani pi ha jing sisa ladon kani ka sub division ka badon hang ne ha ka area ka jongi kala long ba ka ka jing kerku na benta kinong chong snong jong kani ka dong jong kani ka tan pi kumba ka long benta ka surok ka ba idon kam menta kalong nang ne na mau sau saram berngau dom mentong kadi ban long Rekum bakal long menta kita ki beri kepada nak kata jaka ki hab bandang mat kidang haban yat hi dekat kejat kentu baka por bagi pang ki sistem katno kalong ka bae ken yat nang ni lagi kenta haduk nang ni sedai kam dei ka besok ya halor dengan ka mat ngi dawa kum kaseng baka ni ka subdivision hang ni hamasau kadai bandon ya ka jingkit klik kadai bandon ya ka responsibility na ka banta ban pli ya kilat kilinti na ka banta ka jingha jong upat bak bubun. Ui ban kapon ka bakam kong tan ka bakam kong santam ka bangikum ke NGO ngiwan ban jurip hakane ka jaka hakane ka office hakane ka subdivision kalong ba. Ngikwa bakane ka office kanlong ka bayat kam haman lakisngi. USDO di bandon be hang ne man lakisngi. Kentup ye kinong tray barok omde tang USDO. Nadu ki staff, nadu ki LD, nadu kinong tray ki officer ki babun. Ki badai ki chnat trekam jong ki bahab ban song ha kan office ki hab bandon be hang ne man la kasngi office te arlachi tachiao na tagi hawi dia ki chati asal SPO ki overseer ki chati asal long lai las tayo ki chuan long tai lan dere ka bag ki da pen long ni office jong ki chang ba arlachi tachiao ki chang ba dia tahu LD bede hanuan tahu LTD tong di treka makor ada ngatan re kambu ki kam LT kam UT dengan kan re kibon kam ya makor ada tan kan re apa yang aki ama cicong up office re supri kang terasa Kelong haga ba jadi bad kini kuartal bro hadu menta kelong environment wansa bla iwan de tu buah ya se overseer thamai te overseer thamai bla iwan repair ya ne long isu wan repair ne isu wansa be ne tore be ngata kan